Khublei paidbah, nga pdiang sngewbha ïa phi sa sha kawei ka video. Sngewbha ïa support, sngewbha ïa like, ïa subscribe, bad ïa sngap ïa kane ka news. Mynta ka sngi ngin ïathuh khana shaphang kawei ka jingjia kaba sngewtriem, kaba jia ha ri Japan. Ha u snem 1999, kawei ka kynthei ba kyrteng ka Namiko Takaba ka la shah pynïap ha Nagoya, Japan. Ka case ka la sah kum ka cold case palat 27. Ka mut ka case kaba sah teng. Hynrei u tnga jong ka, u Satoru Takaba, um shym la klet ïa ka tnga jong u. U la bteng ban siew rent lane ka bai wai ïa ka apartment, ka jaka ïing sah jong ka haduh 26 snem ban pynneh ïa ka crime scene, khnang ba ki sakhi kin ym jah. Haduh u snem 2025, ka technology bathymmai jong ka DNA ka la lah ban lap ïa u nongpynïap. Kawei ka kynthei kaba la leh ïa kane na ka daw jong ka jingkishni. Kane ka long ka true story ba pyni ba wat hadien bun bun snem ka jingshisha bad ka hok kan sa paw. Ka pop kan ym rieh haba dum shi junom, ha kawei ka sngi kan sa paw. Ka hok hi kan sa jop. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha subscribe bad follow ïa ka channel jong ngi ha Instagram ban ïoh ïa ki khubor bad ki stories kiba thymmai. Khublei shibun, shi hajar nguh.